te ka bahaba pikalihi ya kita ki partis ki mut kumno ya kata ka jengkren jongki ngi tingi ong ba ka yang syari ka labatha ya ka sarkar bahaba pipenya ya ka reservation policy ka ka formula ka ba phila pandan kam ban pen ba pi klem ben ne no ne ignore kumbo ong aktin pareng ya kino kita ki badon hok ban yo ya ka kam ka jam kat kum ka bha jong ka jinglong jingman jong ka community ka ba ki wan ti kata ka dei mdon kum ka kos mdon kum ka effect fi ka dei ka ni te nuar kata ngong antangin permi in pecet mo ti kataru kimat keli mar mdai ko we ka bangi yap khasiam ka tu katin bo ong hanagi ong mon so no hadu mentangi ya de kata ke gon tu detail ke gon tu detail tip kan balai kani kami balai kani ke dia nang ta kin tip kan kini for politics ki ong cost kani ke reservation policy kimur pen ong begitu ki rang ba jong ni menswa ki ban ra ki state ki bakra ni im mentang im ke mata ke state na mata ki jing kin dai ki sacrifice ki tu ki ba jong ni sayo ai ni ke state lum kum tangin dia kum noi ni pat kidang don ki bang dang pon sai su la da jam da sai ni don kam nomor menta kumpon ong ni ap ya ke ni mo ngi la khot la ya kum tu ngangon ong ni pi ngan ong bai de basai they should come out clean. This is a hidden political agenda kam don ke ru ko bo ong kam ne ngar ong ko jo it is their hidden political agenda but ong i jaj ben riu ong bai bangi kwa ke ni issue ben election district council kedai kata Nalor kata ki badong siya surok pat kimwan sa kajing lang. Wat laki di maki balam perang ya kapati. Wat num le kum ni kani gadi ka kam ye. Kam ye. Wan sakmat kadang don kapor bangin ya keren. Namar ngim kwa man siya mi galun rai klem kajing ya sungfu lang ya kata. Don kam kajing ya sungfu lang. Dahil yung roster system. Labat ha nakakot ban penbiang ya ka roster system. Mdon agenda na kaway. Kaya man ka agenda pinpuni hakom gani report. Kamu kaway kala stand rule ba it is prospective. Kata te kamu kani kamu krenso kani committee kata mo stand legal thing right prospective la clear it is prospective. Namar kidon ki kinjina ki political parties ki stand menteli ni menta. Tingi shim kita ki suggestions kita ki queries ki jongki ngin penbiang penbit kita ki jingkeli bagi keli. Ngin shom baki officials, ngin study baha bat legal team ke jongi. Bangin jubab piwe ke. Kamdai bandan kanu ka unknown question. Ngindai bandan kanu kita. Namar gidon different aspects te jong ka roster ru. Isoto tiki babunjan ki applications. Mane ula de pensai menteri long ba. Ba ya ka kam puli putih ka roster kam dan. Itu kinang pun kum kita kibi ki benta jong kani ta jingship decision ni. Ti yo klet ta sarkar. Ni aina ki political parties ru Shakmat. This will be a historical decision taking. While you take a historical decision taking, bend to the furthest extent possibility. Bend by don mano balik biang syokon. Yo ka one part ka adverse legal scrutiny. Ngim day kin banan hakom kata.